Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka sengkinong niya tuk-tuk ya kabalatip kertengkum ka The Ultimate Legend Bikers Association Tulba Eastern Zone hapo ka jingalam jong samla Samuel Kurba kumu presiden paruba Isen A Hing kumu working president hakakat santri ubana jemang arajar arpuway kila penlong da ka jingsen right dawaya ki road ki kiar jong ka yaw bhoy rembong kabadai ka way ni ki jaka yaw kabalong pedeng ha ka tain ribhoy miingi Hagani kaski la sakilang ruda kinongilam jong kasnong bhoy rembong lom dat kla nado uba ST rempei ubalong urang ba snong lembat kitkot jong ke executive committee kibala ai ke jingyero ya kaseng tulba kabala shim ya gani kasenjam ban senret dawai ya gani ke jakayo kaban long kala jingyada ban penyap ya ki kenyang jingpang na ka jingwan len shop jong ke klam COVID-19 hakeleng ki jaka Kum kaseng tolba idon kajing temu ban sendek dawai ya kani kayo berembong dengan ai kulai irba snong ibala koloi ban yasnok tilang bat ni ha ka ban yadon bentalang bat ni ban yasndek lang ya kani ka dawai mata na mata bangin yada yo ni nang jingpang ubasir kay do kata ubang itip COVID-19 te na kalyang jonga kum presiden nga ai ka jingiro sikat dai iki member ki jongi iway pat iway ibaya don sisa ka mesti menteri namta ke imlang salang ada klaim ki member ngamla menteri marway kumunong yalam ai kublai ki member baro ki blai simkhia ha kani ke step banya poilang ha kani bat bangin le ike ke badan kam namta ke imlang salang basa kawai hadian bangila dep ya kani ke program sret dawai nang ni insa pelong ike program ke ba kum ka seng ngidon ban lik ai snei ya kitu ki breu ki basong on quarantine ki basat slung yalade hapo yeng yang ini nakaliang kaseng ngidon tang i kenca tiari barit marbam ya ilong ibak ndiat bro rek kumpa kejing sak tilang beki sibet andala wai kini ke program nang ni redap selai dawai ngin sai sembeta ban ai kini khang ha kitu ki committee covid jong snong ki ba fair datang kat ni ngai ke blai fi ke darbas nang ki member barkhat tau blai nang da nang keringi ha kini ke jingpang klam ke ba serkai do na ata ba kawai ke message ke ba kaseng ke kwa ban ong kalong so yada yalade tole ku yalade kanang bang inyo ya ka jingkot jingkya yalade ban yada ya ka yin kasem bat ya imlang salam ni ai kublai phi kana step ya ka jing simkhya ka jing phi ya kane ka kam ka babha ha ka ban sundrek dawai kane ka snong ka jongi ka yo ka jongi kumba ni tip I ba kane ka eastern di boy ka jongi ka ayo ka ba he tam de ka hangne po yo berembong te ni ai kublai phi ya ka jing lak loi ki jong phi ban yarap ya ka kti kamon kti ka diang ka jong phi kat ber ga phila ya ndai tang hakikam sulit dawai kumbangi I ki snem ki bala dep phi yarap ru na ka benta kumno ban yaram ya gitu ki basong quarantine ha ki yeng ki jong ki hala jong ber ba hidon te hagne ka poru ni kermen ma pinle ita ki ju ki jingerap sngo bah ya ki bokli ki badan ha ka jing janjar ki ba shong quarantine ki ba yo ki bangat ya kono jingpang jong ne covid ako isnong ka jongi te nakaliang ka jonga nga dap ru da ka msim ka jing sngo khia ka bakrau ba bat ka jing kerpat ngi ken mau ba ha ki snam ki bala dep ha bangi shong meeting apo CHC Borbong kajing kerpat kalong ba baro kisnong kin sngubaha ban ya teniak ya ki dukan snong ki jong ki khnang bakan namlong kaban khamnya ya kene kayo jongi ni kerpat ba ki tu kisnong ki bafer kin le biang kin
praktis yang ya kaju ke ba la dep perkat ki snem ki ba la dep kata galong ba pinuan tip ya kamar nang ne nasional ke jongi ya mentahi ngimla bende shlong ki shnong ane ki don ki dukan ki bahe ki balak pendap ya kene kathan ke jongi ni kerpat ki tu ki shnong ki ba marjan ru ba pinuan tip kita ki mar ki jopi bab sa dia ki shnong ki jongpi kane rap sebun naga benta ke ning kan long ke bakhatnya kan hakane ke shnong ke jongi te ke bakhat tu naga liang ke jonga ngakit bab ki ruang ya fi ka seng tu bahi bat ru ya ki nong shnong ke ka than ke jongi ke eastern river bangin yo ya ke mat ke bakoi bakya ba in like ru dan kita ki jongpang ho itu ki belangat ru ki jongpang bakin yo no ya ka jingkoi kini kisni ban sawan kenang ba ngini im kumbangi im hagipor ki lalek no Hagani ke jo kasngi ka seng karalaj ban ai jing rap ru ye komba shispa atli ki longyeng ki basha set slung na ka jing bit jingpang covid-19 hakashnong kweng nang tade hakashnong liar sloj hakashnong ej badru hakashnong umroy ki balong ki shnong ki bala shakta ajur hagani ka khlam step hak benengkong hap horumbong lum bekla nilai spray ki dawai hak bayo nomor katu bayo kolong ba jaka ka ba khambun ki pajba ki julek juwan ai khoble kerpang yo rumah snong tu bola ban minting ya ka jingwan jung pajba om hak ki snong i bekena long ya bu pajba ki burung mi malas ki rumah snong na di tri stom jung rengkat ki bor jung distrik ya pendunai ki briung ki jaka ban menta dasngi ai di dawai nang ba kalong ki srai ta pajba bari ada cakap hakweng bat kidon ki beliau kiba paran husnong di jungi kibayo yang di stom covid-19 kumba nyofeng bat kumba la report dorong ba snong menel tu ba menemit be pesan stem kerta ilak hakno ada increment scam ba imdei ban shifting imdei ban ritmen sim khane bata hande pongsan kalong bangi nongkam ya bon but ko protocol jong government om tang jong government hande ngi hapan ban suthu dal de bangi nongkam ya ko bandeng ki mas Ilong lengkam madan kata social distance, ilong kam ban safety ban malek khuj nang ba kane jinja kanum ja nam taki bor ban sawan ban kham he ban kham jinjar.